megalayapost.news. Da kemensiam jong kejingkemen halar kathong banjo hela kejong kejing sensar lailut kum gikon khasi khara ka darbar ki khasi sanshnong ke bakintop ya keshnong mautunum jarasi yo maulong buda bat kamau pro kilapan pau ya kejing songo ke bakrau ya ka castles autonomous council ha kejing lam jong ba penya singsiem kum chief executive member bakilala ban penulong ya kejing dawa ke darbar ki khasi sanshnong haribai district. Kumbala penpau ruba CBCM kum usong kenor ketika darbar ki khasi sanshnong hari bhai kadau kabakilai kublai gerpang yuba punya singsiam CM ka KHDC kadai halor gajing simkhya jungu ban aino ya gajing sensar balai lot dakaraj ban laj no na gajing sensar karaj marngar bahap hapo ka imam lim. Kumbau lapan pauru kadau kabakila dawa na ka KHDC banyo no laga jongkara kata ka darbar ki khasi sanshnong kadai namar bakim sengo ya hap satya bagitik sandli gishnong kin ha bagajing sensar karaj marngar kabakila FR na do kaktian kathlit karyam ka bej kariti dustur bat kumbal lapan pau dupa im lathu manik sim hakilap thai bor la krenshai bagi jaj bendeu marngar kimdei ki khon ki hajar bat ki deitang ki rayot bakim sengo ya hap bagi rayot kin sensar ki khon ki hajar kimdei ki jaj bendeu khasi khara uba CBCM lapan pauru bayak ni ka kam kilas dang bandawa laga jong gajing sensar ni ban ithu no kum karaj ha kate darbar ki khasi sanshnong kade nadu snam arjan nyo baru haus snam arjar shpo CM melim upa im lathu manik sim bang kwai dwar blei ulai gajing kular ban ithu no ya kani darbar ki khasi sanshnong kum karaj hapo ke ma melim bat kane kam shimla seso satya handai dailing ba gajing bodin ba gajing yai dawa ba hakani ka kanti ka jingshimti ba penya singsiam kum CM kani gajing dawa kalor long ha ka ba ha ka arphuwei tarik kalalingkot arjar san ka KHDC kelapan mi sendan da ka hukum ban ithu ya kani ka darbar ki khasi sanshnong kabre hadien gajing bishar ba gajing wat benya halo gajing dawa jongki na galyang ki darbar ki khasi sanshnong gilai khublei kerpang ru omtang yu CM ka KHDC wa penya singsim handai ka ai khublei nadu kinong ilam barim kum ba JW Lapang ba Biren Singkli ba Lorshai Walang bar kumju ru ki ai khublei kerpang ya ka seng KSU North Khasils District FK GGP North Khasils District baru ya ke senjuk kirang ba shnong Karibhai District kiblai ke jingkershan ke bapura hadu bakani ke jingdawa kala urlong hagane ka janmin isim ka kabu ban penpau syakmat jong ka perthai haga kateng jong ka dorbar ki khasi sanshnong Ribhoi District ka bahap apo ka jingpet jingkhmi jong ka himamelim bat khamtam ka Khasi Hill Autonomous District Council. Ha ka jingdon lang jong ki para rang ba shnong na mautunum, rang ba shnong na po jarasi, rang ba shnong na po yomolong, rang ba shnong na po maupro, ban aga shnong buda, rengkat bat ki secretary jong santali ki shnong kontup ki executive member jong ki santali ki shnong. Da ka mensim jong ka jingkemen ka ba ladap miar hai wei pai wei ki dkhot jong kaneka dorbar ki khasi sanshnong hakaba ngi penpau ya ka jing songu ya iba penyat sings im u chief executive member u khun dap chenrang u khun samla jong ka rikhasi jungi u babat ya ka shuki CEM u ba tip shisha kumno ban perkhat ban penim ya kariti kedustur ya ki khun ki hajar hapo kabriu hanyu trap bat khamtam hapo ka Khasi Hill Autonomous District Council dementa ka jenmet ngi penpau ya ka jing sokumen ga jungi ya ka ba uneu CEM ulatip ya ka jing ya lenti jungi kepala jalan bha ngi la form ya ka ne ka JSC house name ar hajar nyau ha ka bang ila penpau ya ka jing angnut jogi ne ki santli ki shnong bangi kwa banyo ban senchar dalade yalade kum ki khun khasi khara kaba ngihap apo ka jing pe jing khmi jong uraj marngar upara marjan ubalayo la ka jong karaj ya pher jaj banreu ban ya pheru ka ktin ka thlik na dong shadong te ngi klem dawa bangin kwa bangi ngin sensareki eringi kwa la ka jong bat ngakwa ruban penpau hagne kapor ba u paim latho manix im bam kwa hadwar ublei ulapha ya ka tim banwan documentary ki ju haki te gisnam
bat la kubur bangila dei hok ban yo e karai ila kularu ban aya karai haka arpo tarik u April arajar sipau peuse kalong kumba dung daw nam sarang ya kisan teligi sinong jingi kiba angnut kiba kermen ban yo ya ka kata karat ka bangila dawa kum karat naga benta jungi ki kun ki hajar jong ka hima melim bat hadin jong kata namar ba usim melim ulak hen daw thala ya ka juban lak ka jung rangkat ki menteri ki jung ngina ka por sya ka por ha ka jingi alam jong u chairman barim jungi iba JW lapang bat usketri barim jingi iba lur syai walang kiba dei ki no yalam kiba lamat ya kane ka jing thang bat lamat ya kane ka jing hapdeng jong kita kisan teligi sinong Henry ula kentaj us immelim bat ka dorbar se banadu une usnem arjar sipeu ngelayai lenti syaka district council bandawano namarba us immelim ula kendau thalaya ka jing kular jong u ban ayangi wat lada kala pau tengkren haus nem ar hajar khatway dalade ula penpau ke kot kubor ke belami hau rupang ula kren sai wong ba ki marngar idei ki rayon kim dei ki kun ki hajar tengi hak ta kapor ngidang khmil tiba imat kahimam lim kan eksamin biang ya kan ke kes ni khmil lenti bangin yo ya ka jing chakot ngin yo kata ka right la ka jong ga bingin sinchar Henry Pause nado uta usnem arjar kadwe hado usnem ar hajar ar posau la bun teli ki executive committee la bun ngut ki CEM la bun ngut ki EM babat ya ki elaka ki klem ai kano ka rai na ka jingi tengi da ka sim jong ka jing so diao kala po hadu put bangin mi no naga hima melim barlada ka district council kamla ban aya kata ka jing itu yangi naga right ne ka him ka ilaka wat naga district council ru ngin mi no ban poi no sak jimpe jikmi jongka government kata ngila le Henry omdan bapatiau na ki CEM way hadin way they tat how ne ukundap senrang jonggari khasi jingi iba paniai sing sim ke ba ila penmi ya kene ka order hading ka jingwan jurip ka jing idalade hapo ka sinong jongi kisan sinong bat ila kular beverly ban penio ya ka jing senchar dalade yalade ha ka ar puwe tarik Januari ar hajar ar pusan kalami kene ka order ka ba en itu no yang jing pe jing mi jongi kisinong da ka ba ngindang hap hi hapo ka jing pe jing mi jong kai ma malim namar ba kampat syai hagane ka jing mi ka order ngi la pha biang ka petition na ka dorbar ki kasih sansinong haka arpu arterik Januari arjar arpusan ban itu kerpang ya kanu ke kenon ka ba ki subit ban ai na kaliang ka hima na kaliang ka district council tengi la pha ya kane petition jingi bat kalami no ka order haka lai puwe tarik Januari arjar afusan ti naga takadaw ngi haga kerteng jong ka dorbar ki kasih sansinam ngi panpau ka jing songo imne orang ba ngi de banyo kum kini kinong yalam ki batip ya karti dustur ki badon ka jing kit kli bat ki badon ro ka jing sim khia ya kanu ka jing ut ka jing nam jong ki kun ki hajar jong ki nong chung chung hapo ka briu nyu trap te da kini kentin nga sode ban ai ka jing ko belai bekerpang ya une UCM marway anda ula bat ya ka ilaka barangkat ke executive committee ila pas ikne order kala penhun yangi ki nong yalam bat kan pen kemenru ya ki pait nong chong chnong jongi ki santeli ki chnong hakabang ila yo ya kata ke jing pek ke jing mi ke jing sensyar dalade yalade na ka benta ban penim ya kariti ke dustur bat ngi pen pauro ka ni kapor ba usim jong ka hima melim kajing kerpat na kaliang ka dorbar ki kasih sansinong kalong ba wat ladang ila syak kentai kata wala ladang ila syak le hadu kata ngidon ka mensim ka bajunsur
ngedon kemensim kaba pediang ya kano kaba ki ai kajing ya trailang bat ngi klem kajing tip kajongi nangne chakmat ngi dawa bet ba ambit ban pediang ka district council ambit ban pediang kino ki bor peniat jonga ain jongka district administration namar ba yangi la itu daka ain daka bor jongka district council kaba ngila sensyarhi ngila penbit penbiang hi gino ki kam nang ne chakman bat ba ki breu jongka right marngaro daka baburam ngi buram yaki ngimdan kano ka jing thut bat ki haki mlang salang ngi yai la ka jong kalenti la ka jong ka area ka ba ngila don ki kot kisla ka register ka ba ngila dep register ya ka uput usam jong kanika san sinong kujing Meghalaya Post.news